na kaliang jong ka cosmology. Mentah ke cosmology. Ka cosmology ngila ban sutu kawan na kekintian kosmos kabamod kani ka perthai lani kani ka kajing thau ka jong ublay hibaro kaway ka bangi ong ka kosmos. Pi ladang ipit mentaya kani ka argument ka ban ningkong kadai ka kmi bahaya ka jing sedang jong ka mariang ka jing sedang jong kani ka kosmos hibaro kaway hakanu ka nongrim kalit sedang lani da ka kintian nongway ngi ong ka origin of the universe. Hakanu kan nongrim ki babun ki brio ki bala pelut ya kapor ka jong ki bakin snotho lani bakin kin ngam jiliu halor jong kani ka jingkeli bakumno kalit sedang pi aslam bah pindapet ba uniu riu perkhat u Aristotle laong ba u Aristotle bat ka jing snotho ka jong u haba u kmi ya kani ka mariang lani ka perthai hi barok u Aristotle udan ya ka jing snotho ba kani ka perthai ka jongi kamsim la don ya ka jing sedang bat kanum don ya ka jingkut. Haba kamdon ni kajing sedang bat kamdon ni kajing kod kabamut kalong kumni kajing keli yang i bingin keren sapang kajing sedang kami namar ba omdon jing sedang omdon jing kod Henry u Aristotle pat menta hadin katu spas nem syu pala lej menta lingba kajing puli kajing sotu jongi ka science ila la bingin sotu ba u Aristotle ula baklah ha kajing sotu jong u yakani ka perthai ba kamdon jing sedang bat kamdon jing kod pat kindiat ladanga ngapai pat seka ketien ke jong ublay ngiyui ya ka ketien ke jong ublay wala tho kerpang ya ka kitab Genesis dau Moses laong ba ka sedang ya ka kitab da ka baong ha ka ba minningkong ublay ula thau ya ka beneng bat ya ka kando na ketien ke jong ublay ka sedang syada kini ki kentin pat lada pinujor bat pipai sya katai ka por ka ba Moses ula tho kumnu Moses klem ka jing tip jong ka science ula bo un sedang ya ka kitab jong ka jing penpau ka jong ublay da ka ba uong ka ni ka de ka jing thau ka jong ublay ha ka ba minningkong ka ba mut ka don ka por ka ba ningkong ha ka por ka ba ublay ula thau ka ba mut ka don ka por ka ba ka ni ka perthai kamsim lalong kumni kumbakalong Henry kung mangitip menta ka start science ka penpau hangi baka ni ka perthai ka lidon ka jing sedang haka dang haka spas nem ka ba arpo uni we riu start uba kiki ong Dr. Edwin Hubble uba ka teleskop lu lapen kerteng haka kerteng ka jong u ka Hubble space telescope ka de ka we ni ki teleskop ki badan bor bah ban pet benya bahai ka jing puli sapang ka beneng Bat kumjuru ladang ngi pet ya kani ngi yu iba uday uniu Edwin Hubble uday ubriu beningkong ublabu ya ke kerteng Big Bang kabangi mentah kajing start science ngilab ba kani ka perthai ka sedang na kajing bethai ka beningkong ka bakiki ong ka Big Bang kani kila lab lingba kajing kmi ka jongki ya kate ka beneng bat habaki ui lingba kani ka teleskop ki ui baka don ka expansion jong kani kajing pet jingai namar bakala don kajing bethai habadon kajing bethai ka expand ki ui kani ki ong ka de ka kop lani ka de ka cosmic microwave background radiation ka bakiki ong lingkot ki ong ka de ka kop bat lada ki ui kani ki ong ba kani kadai ke aka ke bapenpau syai lani ke bapenpau syena ba kani ke perthai ke jongi kala don ke por jong ke jing sedang haka ke bapen scam ya ke jinget ke jonga bat ke jong pi kerpang jong kita ki banget haka ketien ke jong ublay ngakung bapuli science ba ngapet ya kani ke jing lab jong ki scientist bat ngapet che ke ketien ke jong ublay ka pen klanya ke jinget ke jonga ba ke jinget ke jonga ngamdon kam bangan bu ya ke science kendong bat bangan shim ya ke jinget ke jonga bat bangan ong ba o kani kami hap Henry kapen kelanju syu ya kejinget kejonga kani